Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong Tray ka 108 Hapok Kshatri ka Emergency Management and Research Institute Workers Union kilapan pau ya ka jingbam song tanat ya ka Sarkar Jilla kabalapan jalan syu ya ka kontrak bat ka GVK EMRI ka President jong ka EMRIWU ka kong Microlina CMLI kalayat ho ba ka kontrak bat ka GVK EMRI kalakut ha kalay puway tarik ulaber ar Henry ka Sarkar Jilla kalapan jalan biang salay benay kabalakut no hinin kasngi kalay puw tarik ujiliw kilayat ho ba kumba kalong menta kisnut ho ba kinang penjalaan syu shalay benay syakani ka company Kakong CMLI kalaong ba ka union kakwa ba ka Sarkar kan Shimtino ya ka 108 emergency services batban penyat ya ka bang in pensai pat ba halor ki kam ki jongi ki bang katis ni katis nam bangi la yakhi ni bayu bangi ba pila piru phi ki kum ki pat ba pila I ka jing ki jongi halor ki demand ki jongi ma te hakane ka por long na shuka ban ai kublai ki pat ba ru namta ka support ke jong phi te phi hi yangi kat ni ngilaya sha ngilai u kat ni snam ngilaya ngilaya don hakane ka kam ti mentang ngila poi biang hakaput ke ba ngikwa ban pensai pat ba biang sisien namar ba ngi iba haka macam snam ha u benai match lai poi tade ka de ka lakut ka kontrak ti ka sarkar kala extend ya kani ka kontrak bat kani ka GVK bat kani ka company another long sashi snam ti ki yang ba nak daw jo covid to ngilayu ngilai sya kata ti ha u benai January pila I biang ngilai ki nama beli kelabun pelat ka harassment yang i bangi kwa be ba ka sarkar kan halor ka jing ka jongi ti hakane ka pon ngiwan ban yung ba to hari hatu ka pon ngilai kran ki ong ba ka kut yang ka kontrak mentah ha u benai match lai poi terik ti ka pelong biang ba ha ka tu benai match lai poi terik biang I ba ka extend biang ya kani ki ong ba halu lai benai ti ka pelong yang I ba ong to lai benai na mangi ai la de ka sarkar nama ba ka sarkar long kadang de na menta jongi ti kila pen kiwi kata ka additional fund kila ai tang balong kat kum ka demands ka jongi ka bangi kwa kalong bait bangi ni kwa be kata ka salary ka kani ka tulop jungi ka di banlong equal pay for equal work with the government under government norms based on the seniority ya kata hingi ni pantang ba ka jing hadin ka jing ai additional fund jong ka sarkaru dre kani ka management ka lekat ka bamon tingipan da ka explanation na yakiru ipan dag explanation clarification nilawan haki bangin keli ya kani ka jing siu tulap jong ki bangim dan syok kasinati ki ong ba ngila escalate ngila ai syak po Hyderabad te ka Hyderabad ko ong hanaya ka union kimla ban ai kata clarification ladap hi one as individual kum ki employee ngila ban ai te clarification namangi ai in writing te maki kimla ban ai da kata ka writing yang ngiru te kimla ban ai kata ka clarification ki ong ba ngila escalate na Hyderabad ki ong ngimla ban ai te kalakut no kum ta hadin pade ki ong ban extend biang nadat lai benai deka pelong ba menta menen kasi kalakut kata kalai benai ka ba haka arpau tere kadon ka meeting jongi ka bangile kendu ya health minister jongi Mr James Sangma I laong bangi pet piladi ban human bangi claim extend pala ya ka system ni extend tang lai benai deka pelong nama ba ka sarkar kalayo ya kata ka report ka ba ka kibaki ka sarkar jongi kala ai da kata ka bahkan ai ya kata ka kada katu ka research yuk bakin wat ya ka jing tip halor jong kanika service ke jongi nakalang sarkar kilap ba kibun ki jing duna halor jong kiniki jong kanika GVK ke ba ka flop ka management ti ka barok ka kiyok ha katu ka report ti ka pelong ba lada ka sarkar kelai I hadu kata kai ba pelong ka sarkar ba hadu menen ru kalakut kata ka extension jong ki ka balai benai ti mental ade shitarik benai Julai tinggi nakum kinong tray ngila expect ba ka kan don ka ba hadin shitarik juai kan don ka jingkela ti ba ka pelong bang UI ka jing diau jong ngi ba hakan ni ka si mentang si klade kala cross ya kata lai benai ru ndrei kini ki dangdon kini ki ju ki management ke ti hakoi kaliang ru ngasuka ban pen clarify menhakan ni ka jaba haka shitarik u benai Jun manhakan dia ha benai Jun ngi ha ka harupang kami ba kini ki UHM kini ki United New Trap Movement ki wan ki kendo ya kini ki management ban keli ba bun ki pat ba ki complain ba kinda phone ni ka 108 kim yo hi kata aku aman pensai pat ba nama ba ki pat ba kin tip ya ka jing shisha ka bangi ngi face ha ka management ka badon menta nama balai ba men kibon ki pat ba ki phone hani 108 kat kum ka tu ka jing tho ka ba ki yo ki ang ba ka explanation ba ai ni mo
state head jongi nang ni ding sha umdi u CEO the chief executive officer you tambah katu kade jong all over itamun ni umdi CEO de state head jong ka Meghalaya ber de representative jong ka ni ka state jongi katkum ka jing tho hang tung UE ba umdi u CEO upen thame ya kipat ba ukuno be o hanaba kade naktin NHM ka jing duna ka ambulance ho ni shem ya kata ba kanika jing duna jong ki ambulance ru kade ka wei ma ka jing long ki duna syai lada haslong ki datang sau santli ambulance da ki lak ngot ki bri baki hap cover di long kadong kajing ki pet ba kadai ka taru kajing duna jong yu tang ba kam da dai halor kata na mar kat kum kajing pet ke jong ke bangi ngitrei hakane kadai bet kajing duna jong ki nong trei hang ne namar balai kajing kos kating jong ko company kan de hang ni tengi lada ka sarkar kala pen biang kita ki funding ke baro khai ba kenyat bet bagat ni teng hakajing long hakajing lap jongi pade kam dade tang kata kajing duna ka ambulance ru wat kumenta kasni kadon ka kibut kini ki ambulance bun ki badon ki manpower ma ki batrai dai bun ki patba kinda call ki yo shat ki let ka kes tik ka bakong san app hang ni em kam dei kata kajing duna ambulance wat ki ambulance ki bala don ru ki mla ban pendon kam ba namar belai baki duna ki brio ha kapor ka ba mensyua ki ong bangi don line 3 on 3 line ngot EMT line ngot pilot dai menta ki don stang arngot lada shim shuti song sawai later dang duna shushu tik wat kitu ki ladak na ki sautli ki ambulance ru nakadaw jong kajing duna jong ki manpower ti bun ki ambulance ki down klem ki nong sumar ngimla ban pha ya ka ambulance kata ka jing pensyai halor ka ni ka jing kran jong uni state head jongi hakani hak man hakani ya ka jing kran jong bapen ai jong new state head jongi hau kitu ki UHM ha kitu ki United U kitu ki sang halang ki bawan ti ya kata hingi ku am clarify kam dei tang bam jing bam dan ambulance Henry maka jing keno hang tu kalong baik direct ya ka NHM ki ang na baka duna palat ka ambulance tang ba ang lada ki don tang southly ru lada pipenan kam bahai tai southly ti ki pat ba ki yo hok ya kata ka ambulance tang ba kaja hang ni pat kam dei tang kata ka jing keno ka along baik take direct baik tang ya ka NHM direct nak ni ka company ru nakadaw jong ka cost kating jong ka company ka pelong ba ndon nong tray ti undi tang hang ni hapo katuli ka di ka issue tang hang ni hapo shlong kibon ka Meghalaya baro ko way ba kim don manpower bon ki down ki ambulance ki yang tang nakadaw balay bon ki pay ba ki call ha 108 ngan batay kata batay sai bon ki complain na mabalay nga balay nga itu nga yang hang ni ru kum upat ba kum pay ba namar balay ki bon ki bahayeng ki phone ki ang pet ngi phone ni ha 108 blame dan bashim nganya tu ipi kata am hawat habahat bo call center bangi sim call ru ni dunahan nong sim call te perkhat fi iwei nong sim call ka Meghalaya bar ko kam de ka bang yu inda don e kan nungut babun tamru arngut laingut palat dia kata ngim yu taki pat ba ki phone inda call 108 yo hanaba dan bapek e ka call te ka reason ka de kata ka cost kating na mangi duna palat ki nong sim call hang ni don tang kum bakhat wengut te khat wengut ni don light li ka shift na light li ka shift lai ngut la thia lai saungut lai pia de lada uwe ulet weekly off ni sa stang arngut ni don system arteli we shim ko call all over Meghalaya bon ki bam kim yo te ki phone hawan zu ki yang barngi da phone kim yo to ngi kindala yo makanaru ka pelong ba anda ki la yo ya kata ka service ki la yo makana ondang la call pat chapo feel dan EMT dan pilot there is a big cost cutting out here kan kabun ka cost cutting jong kan company tingi I kan ni ka jingjenjar long jong ki pat ba ka no ki face ya ka problem haba ki call ka 108 haba ki di hop ban yo ka jing yarap nangi tamangim la ban yarap yaki ti kata kan galong ka ba ngi na kalyang jong ngi kwa kan ba pet lada PI sha ka company nakadaw jong ka cost cutting jong company ka profit jong ka company ka le hado kan ni mano ba sofa pat ba so ka pelong yang iba ngyang hani bengi ong ba ka sarkar ka di ban le ken nama balay lada kum ni ka le extend tingam tip ka jingmut jong ki shadien ki ang bakin ai shaway hadu mentarung padi kata ka jing tap dan ka ka bakile ni kwa bet bakan company kan le no kan wanda kan no tang bakal long bet nam taban pen bahaya kan ka service ka jongi kata ka di ka jing kwa jongi ru nam bahayeng bahasam jongi baki call kim yo kan ka service so kum ki pat ba rung yang hang ni bengin kran sipang kata ti hakane ka por nga kwa ban ong ru ba ka company kan ni long mana kani hakatu kas kani ka meeting ka bengiwan yashong bat ni yakran bat hi Sir James ma bat I health minister jongi I ka positive answer hi halor jongi yang ba kamni le lada kawan makana da kanu company nang ni sya khamat ti namal blingi ni pensyai bet ni ang bet so lamang ila da face je kata pun sien ka sarkar ka thakti ngi ki ang bet bakini kim de ki brio jongi
ha kapelong yang iba ngilong yang tepa yang ang nang ni siya kamat nginya trik lang wat tiang halese ka wanda ko company ka le bhai ngi ka e bhai ngi ai kum tahi yang dadi bayu makanaru it doesn't mean ba baro khat kan long kum kan ka GVK ban face ka harassment e tang ba ki workers kinum ki she she ru chulet le ka duty jong phi kata ka di ka jing yu tang ba nakalyang jongi padingi ko abaka sarkar ka di ban kamde ken bakan le shile kum ni ka penlong ka pensat yang ni na marbalai hadu mentangi i baka kan pak le e te mental ada biang so shitari ujun sakat nu ken kindang extend so macam sedang ki extend sistem nam ta covid ngila su tho hadin pada ki extend biang hadan lai panai ngila su tho ngila ya sha ngila up te nalo kata ngi ong ba menhakan ni ka e ka pelong ngi sange no ka jing ki ka jongi ki ong bangi lapan ki la ay kata ka additional fund yang ni te fine ta hadin ka turuk kat kum ka jing pan jongi ling ngim dei hira kata kat kum kata ka minimum wage baki ay yang ni ngim ku ahira ka to ka minimum wage tang bangi ong to jaj ba kadang don kan ni company ka sarkar ka bound kiang ba we are bound by the policy of this company lala fi bound by the policy of this company ting ni pading yang to fine ni understand dia kata sarkar jungi na mangi dei nang ni na state ni kwa ba ka sarkar jungi amlong kadi ban suthu no kan nang ni sakmat kam dei kin bakan le kum tama kadi ban le no da ka di ban train no da ka jing start ken haba kadi ka pisah jongki kadi ka pisah jong ka state jungi te balikin kin ai lat ya ki we ki ban abar kin one kinyon yang ki brio lagi hi ka brio jong lo ki brio napo kayu jongi hi kinyon lalo kata ka pisah ka de jongki ka de jong ka state ka jongi so ya kata hi nga syukur pat ka sarkar at least kan le no something kam dei bakan shu sabjar bakan shu kanong gum do hakawi kalian dong don't make a fool of us kan ban penlong an nai ngi penlong anoi ngi pen clarify pen yu ka ego pile pen ingi da kata ka action dei tang verbally kan verbally ka bang yakran ngilong shai ngong okay ngila so hun ni kata kami ting tang ba ya ka e ka bangi kwa ban in action ndai tang hakak tien ba phikran gen te mantangi ka pa tangi kata hi nakalyang jungi ngim dan e ladi lada kimla bakin ran te nakalyang jungi te ka demand jungi kolong be kata ba ka sarkar hi lada ka fan hi 100% dak daladi ni kwa ba ka sarkar kan penyat hi daladi kan at least belong kum ni kan lada kam kan ni kam 108 ka hab ka medical ka police bat ka fire ka medical ni ka police ka fire ka day ka under government you ti balai ka ni ka medical ru ki ang na ba ka ni ka lada ka sarkar ka shim kan flop bet kan lomlon chu kan ka emergency ki ong kumta ti bat ngi ai kata ka you lada ki bu yang ngi ru ha ka tu ka department ka ba ka police bat ka fire department ka dan ti kandan da ka rules and regulation ki do's and don'ts ken nam ta ki nong tray ken knam ki nong tray ki nom le klumar ken ya katangi kwa ti or else la da ka sarkar kam yu ka di ban form da ka no ka society ka ba ka sarkar hi kan run kan yu opet halor kan nom dei shu bakat ong ba kini kim dei ki brio ki jongi kalong be ta ki include ki ong bet ba kani ka kini ki feel ki tre khat akam ta ka da ki poi du ka da fi kanya ka ta ka labor lo le ka overtime ka don la ka jong te lada kila tre khat akam ta saw kan tali kila di ban yu extra kan bali fi include ha kata ka bahar khat na ka da ba ki tre ti kini ki betre ha po yu pa de ki yu tang shpo haja ti kata after giving ka sarkar kala ay kata ka additional fund de ti kaptur ngi la ay kata ka jing thot ngi ay lang sa sarkar pet after pi ay additional fund ru kini ki bre kidang le kum ni tingin dala ay kita ngi dapat i kata ka jing ru andre ka sarkar still kada extend ikata kan yang ba balikin kayu ikam kali tak malak kum ni te ha ba ki i ka ni ka jing jenjar ka bangi face ngi hang ni kan kalong kum ta kan tang kata hi ba pa ampisai ka sarkar kam la ban le lada kawan man da company da bar ka invest ya kan ni ka ya kan ni ya hang ni ha snong jungi dei te katangi la ban okay fine but lada ka sarkar hi shis papasan barok na dong sedong katulap jungi wat katulap jungi ni ru ka ai da ka sarkar te kan yu kan ka sarkar bahkan ran hit dala dia te ya kata ngin ki kwa ban option menuan na company smai kam don show mo kam don show kata ka invest na lada kiwan ni ki company kiwan ki invest te kata ngi ya la ka jong ka kam invest te what cheating karu kam yura ka shushim ka tu pisa ba ai ka sarkar and then ka penyat ya ka tu te ngitaray ngi hap shong da ka meeting da ka general meeting hi tingin hap le ka ba ka sarkar kan shimkhia kan halor jong kani kata hi ngin hap yayu naman daladi hitong nang dia hang ngin rai tingin patnang batay tamangin hap shong da ka meeting kat ka barai ka house ka union hi baro te kata hingin se le pa ngin makin da tray ngin lebet da ka baro da ka jing ya menjur lang jong baro kan kata ngin le kin ai po no he sarkar kata te ka sarkar ka hap juba halor kan kata tingan ngin sa ai da ka jing thor ka sarkar ka ba kin le ka senjam namar ka jing yakran bat ka jing le te kam ya hap hi te ka ba ki ong te halet se yo kidang le kidang ya in the process rungem tep kata tamangi syuong kata hipat de wat pen bitar kan yengi wat pen
dom ke nyi ke e ke ba yu yo ngi poi pa chaka bam long ba ke ban yu kan efek biang kan ta biang ki pa ba pa de kan long ta kan Kada extension sa live na kla community day. Kalakot man nin. Yo jing TBA pa yo kala extension na kla ay no iki company. Namar ki don ki ba kat kum ka jing tip jung ite ngat harai tip ki la yo hale se ki yong ba kinsa tap tender menta. Te kalingo ka balingo kalong ba balik ki pelong iki bakin extend kini live banai. Harai ngi ong kila le e hatu ka live banai kan. Tamba menta pa de kata ka live banai kala dep ki kamle e se all these days. Long katay nga jing kili ayu kan ni kilay banay ka jing extend jung ka balik ka pelong iki bakin iu biang mentala da ki extend biang ada live na tilalong kumba pan kali ngi ong kalong kumba Kini ka extension jong kani ka service ni kala along nadu banai nadu usne ma jar kat khandai ka por bon corona nadu to por bengi ki arja kat pra de arja kat khandai arja alpo ngandong usdang usne ma arja alpo bon corona tanduk tu kupor hin nadu ni bahek hi por beding idang bat kumu health minister nadu tu kupor hi la extend nya kan tang ta jung covid hisnem hadin ka wan biang kani covid arja alpuai biang tu extend biang ta sementara extend sakani badang sedap lai banai ba extend daga portfolio jung i sa James pada di extend ya kani sa lai banai ta ham mentah ka ju hi ka portfolio bejung badang bat hi ba James i extend biang mentah sa lai banai kata ka benkut biang hadu September kai Tim mentang isu hoi. Mentang kalau tangga extension kalau long hadu sausin kai ke extension. Tim mentang palong ke ngi perkat kan bah atau itu ni ke service ke bengi tray sa daga extension ne ngi tray bangin long bagi full fledged government ne haknu ka kategori ki bu ini kan. Namar bengi dia musutu ba pai ba ro dia bunyo bi ke jimunto jeng ni ke service ndai bengi ong musuan tray kum tu sutray bunyo tulop sutray bandep rukum em. Lengi dia musutu ba ya ki pai ba ro ke dia bunyo ya kajing sekali hok jangan ni service limba jangan ni 108 number senang deh tidak kebak di extend pada kumne extend ke peli ki berkidang kwa bi ban outsource jangan ni service te nakaliang jingi kum ke union gim kwa su ban outsource jangan ni service namar ba ka pendeko asibun adu kar kum tray kum ta adu ya pai baru bagi jaka bikin yo hok ya kam bakin yo hok ya kajing sekali jangan ni ke service kim yo su namar boleh dak kajing le kos koting kum ta kum la pensai pi ba ya ke kos koting mde boleh tang hapo ERC floor rikile hapo support staff floor rikile daga bab ki penduna kinu da resign kemut kem recruit show tementah subu nganso I for example lipi ndon ki staff ki support staff ki batrai arpungut ndon ki baja katu kan ni ki post kemasan tli ki post kenja kem recruit show tegala nang duna kan ki support staff lu te kum ju ERC kalung katai ke ju ke praktis ke ju en se feel ke praktis ke ju toy ke film ban te bangila dep giman katu na dep giman katu te gila penbiangi giman power katu kat ni not 100% ngamla badong 100% namani kelempat i kata dan dekat tu kat ni gila penbiangi tang ba deka extension pada bangi ni persya jur ya ke government bat ni rungin personal hiru i sa James bangi ngim sutunat ya ni komle ila kerun nang ba ingi ha kopor bangilong meeting bat i ka round table meeting ha pos sekretariat arsing ada meeting bat i kawai ru ai assurance ni tingila sengap ngila pedang ya kejing kerpat lem jing iru tingi ngila sengap ngila resume ya duty kani ke ba extend mentang ngidang pa bani kelu yang is sakani kan mata ban naga i gadau bai extend kani hato em don ki expert na government to em don kinu ki bala ban semti ya kani ke kam ban ron lamanta ke jing mento jing bubun balang kani ke don use rondet jong kani kan lene ki le politics sek bar ke hak bai de bar ke election lu katangem na mate takadang ni yang persa kani ke mindset bak government kala pentrika menta daga ba extend yang selai benai halor kanu rim kan takadang ngim kwa nakaliang juga inon hi kwa baga government kare banron ni kani namar baga government lada kan ong ba kamla banron kam ai ka daw kan bali kamla banron manta kan ong bam don expert ngila ban provide ni lu ki expert kanu ki expert kwa ki kena kasi jungi bubun basang hapo stroke lada pin kani ki IT lana pin kan ginu ru badi ki doktor ru ibon ngila ban provide ada pin kani ki HR department ru ngila ban provide support staff ru ngila ban provide ni kenang balong isutu kan kata kur trikam kon long ko banyak BRT kan tadi mentakin sulit kumni pada dak ba extend dak ba ki pen kamuna dak kumni dak kumtai tak mut ni bro ko ngisa ko umdom tak kadau ni kwa meni penduk yang sejam semta ngin sepersang bani penduk imta pat la kam sisok ke keren kata ngan suang pa ni ngin sepelong yang ke ki kalau long be different square baik namar bangro ngila etip ngadu arja khat khandai hadu menta kala long be hadu sausin kata ga extension nei ba hek arsin bani sejam semta arsin hadu kanu ngindang la ban tre kata ga extension kata ko be buka de ga pamla dem
hapo feel tahu sui keram belum sampai mah berapa lalu kumno kalau long baik nomor baik to feel kawan ke 2.5 lalu kumno kalau long baik 40-60 40-60 Ka kanu ka 40. indot kam ba kanu mta ke dong. Kalong kum ne kat kum ka jing tip jingi ma kalong bai kum ne ha ka pom shang dan milai jing syakat kum ka MOU ke ba ka di bandar milai lai ngot hi namar ba pikat kum ka labor ru ni ha tri phakan tasis ngi 8 into 3 long ar pusau ti bandar lai ngot ki bre ka dei kum tahi jing syak tambah hadian ka jing wan jong ne company ka pelong ba ka ai not 2.5 that means yo way bre ki pia no shi tang ki le train chuba ka shi benai don lai post ni te jing sya don lai ngot ki tre post ni kala biang kata tang ba hang ni pade ki pen tre tam no ya ini ki ar ngot lo kini ki ar ngot ki la tre khat ar sngi te yo way pade ki ai no terus ni hakan ni ka way ka jaka terus ni ka way ka jaka te ka kala bang ka la pi pen tre makana kum ta ya ki tu pe ki khot ki reliever te ki reliever anda ki la let duty ru pe mental abon ha ki complaints ki bing yo na kini ki yam ki harassment le te na ya kran ra ka jing harassment le kat ba kadai ka ba pi amak la da ka don ka kos ka ting ka harassment ka don bet kinyon ni kitu ki beri ki bidang tre ma kitu ki beri ki bam dan show ta ki labiang la le tambah ki pen tre do yap kini la da kim le pada ki le kumno ki ot da katulop ki berngam da kumni ki berngam da mutai kata ka harassment le haduk menta kadang ya te bon belai yo ka jing failure jong kadika management na ya kran shu hira ma pindawa da ai de ki inquiry ru pin lap le kita berkhoi wat ka sarkar ka lalap ya kata ka jing duna jong kadika management so la da ka don hi ka kos ka ting ka jing nyon ban ni ka don dai de kata hi kadika ka jing long menhakan ya gidan kini ki reliever ba pli gi ba le duty ubri basa hang ne hapo is khasi hel jing syakat kum ka you reliever le ka jing tho ka bakiyo kadai bet ubri banang ne hi relief hang ne hapo within east tang ba ubri nang ne upoi le duty sha po nong ston nang te nong san te ka bai kali ki don kam em te ka jaba ki pha duty kum tu ngiyo kata ka complain ha ki hangi ki lidan apo ka union ki ang ba ki le kum ta namar belai ki pha katu kingi syudan ti na mentajung kitu ka travel allowance jong ki bakin ya na kawai ka tang ba hadu mentaru kim yo ya kata ka travel allowance la lai banai la sa banai kata ka ti yo dal da ong bang ti ngi klem yo kum nongin iu ki ong klab le klem yo tulap ki ong kala kum ta itulap ba ka jing pen kiu men hakane ki so ki belak pen kiu da kilap mai tai tulap em ka ba ki include jing batai jong kini ki management le men hakane ka along ba kini ki staff ki feel bele ki kio kita ki kio khasan khat ru hajar nak to minimum wage nama ba ki tre khat ar kan tai te kamot lada ngi batrai hang tu hapo ko san tangi tre phra kan ta to ka tu kan ha ka minimum wage ngi khat san khat riu kan tang ba ka jaba man ha kan ni ka rukum ai ka tulap pada ka balong pindai